Da kajing angnut ban ai kajing syakri ka bab janai tam nakamenta ka pule ke puthi ka seng tulba ka seng jong kinong nya thuk thuk hapo kajing alam jong presiden ka Eastern Zone uba Eastern A hingi bat u secretary ba dansi shadam balai senran ru lengba kinong alam na central body u presiden ba Seibor L nonglaj bat u presiden ka umsning unit ba Tebor lang shadab henne ka sengi kila lej ban sam shatri syaki artli ki school shnong ke bala shimti daka SSA ki bakun thup ya ka school Shiliang Umklo Little Star LP school bat ka Yai Minot Lower Primary School Lum Solang ka badon hapo Boirembong Reboy District nakaliang u presiden jong ka seng tulba uba isnei hinge ula ong baka jingtre kam sobha jong ka seng kam dei tang ki school henre ya ki shnong baro ki badon hakane kathan kamtam kum unong song jong aborbong udang yo I shibun ki jingduna hasnong hatau bakum juru udone ka jing angnut ban pembej bhano nakamenta ka jing bha upai ba ulap pauru bakalawe jong ki khna pule kamsong than tang haki kti jong ki kmi kpa ne haki kti jong kinong hikai ulap pauru baki dau jong ki jing ino school lane ki jing pule kedei naka jing wan rung kertlep jong kinong we ban bat eki kerdan bakam salor namar ba utrai muluk umpatla ka jing sha pengop haki jing sniu kum udrox kakiat kajing tu bat ki kamrunar babunjan ula sotru lengba ki jingkran jong umulung sosotam buatho kumne hakawei na ki poetry jong ki umjer hau phalang nang step ki pernai ngaru na ying jelang nganik wat maulanai ki ummat ki balang ki long maulanai kumta umulung ubatai yangi syapang ka jingkordor jong ka jingnang jing start bat ka jing trish tom jongi hi kan sawanra ya usok babha ubanlong kum ki maulanai ka jing im jongi nakaliang ka seng tulba kalakun tujur ya ka sorkar jela bahkan penrung lang ya ka compulsory counseling class kabamut ban aya ka counseling ya ki kena school bat kena kelas lengba kane ka counseling class ki laru ban yarap ban saindur ya kalawe ka bapernai jong ki kena wei ki jong ki dong wei hapo ka jela jongi namar ki ketan ki bakam sendrong ki dei bangi ukhase jongi ngi palla kot bor ngi palla ban posite de na ngi don ta kamansin sapole tang mandap taman pendap MA, taman pendap BA. Henry ngimdan kata katong bat kio sejrong, bat pai chatai ke keliar lum, bangin poi sa katong. Ka soka kata compulsory counseling class. Ladang ibu ya kali ka counseling class hamal lagi school. Kalau ka jingirap ya kena college, kena school ru. Ultimate Legend Bikers Association. Ngi hangne habagilan ke group kamlong ba kumba mundur kiwei ki kimi khipa jonga lese ki bahaing ki basem ki parok prajor kamdei bangin nya bat daga banyak klamakor bangin long kita kinong nya bat ki ban penhelai ka snong gathau ban pendistop ha ka imlang ka salang ibat kita ki bat ki kali bat kane kadai ka kam babha ka bangin le na ko ta ka school ki jongi ha ka ba kum ki hep ki berit wat la dei jing mentoi ibarit ndai kin sa jing kin mau bat kini ki dei ki jing kerku ki jong blai na ka benta jong gani ka seng na ka benta jong phi ki hep ki berit bat kinung hikai ki tuni